Kane ka dei ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Khublei, ba ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ki mat khubor mynta ka janmiet. Ngin ïa phai shuwa sha ki mat khubor na ka jylla. U Myntri ka Sorkar Jylla uba khmih ïa ka tnat pule puthi, u Rakkam A Sangma, ha ka 2 tarik u Naitung 2025, u la plie paidbah ïa ka Arts Stream hapoh ka Jirang Government Higher Secondary School, kaban pynmyntoi haduh katta katta ïa ki khynnah hapoh ka thaiñ Ri Bhoi Sepngi. Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, West Khasi Hills District, hapoh ka jingïalam u President u samla Pynshai Kharbani, ka la ïakynduh ïa ka District Health and Medical Officer jong ka West Khasi Hills District bad rah ruh shi khung ki mat jingdawa ban pynbiang ïa ki jaka ai jingsumar hapoh ka district. U Rangbah na ka shnong Mawngap Khlieh Shnong, u Bah Phimon Star Shylla, u la wan ban pynshai paidbah halor ka jingbakla kren jong u ha ka khubor kaba ïadei bad ki rai jong ka shnong Mawngap Khlieh Shnong. Une u rangbah u la ong ba ka jingkren jong u ba kiba wan shongkha ha kane ka shnong kim lah ban bat ïa ka kam rangbah shnong ka dei ka jingbakla kren jong u bad kam shym long kumta, hynrei ka dei beit tang ïa ki nongshong wai bad kam don kum kata ka aiñ ban khang ïa kiba wan shongkha. U Symbud Myntri Rangbah ka jylla uba khmih ïa ka tnat pynroi sor, Bah Sniawbhalang Dhar, ha ka 2 tarik u Naitung 2025, u la pyntip ba u la ïakynduh ïa ki nongdie madan bad katkum ka jingkyrpad jong ki, ka sorkar ruh ka la pdiang ïa ka jingdawa. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u Bah Dhar u la ïathuh ba lada ki nongdie madan ki dang kyrngah wat hadien ba la ai por haduh ka 22 tarik u Naitung 2025, hadien ba ka sorkar ka la mynjur ïa ka jingkyrpad jong ki, ka aiñ hi kan sa leh la ka jong ka kamram, namar ba ka sorkar haduh mynta ka la pyntreikam ïa ka hukum jong ka ïingbishar High Court. Kawei na ki nongïalam jong ka seng ki nongdie madan, ka Kong Teimi Nongbri, ka la pynpaw ka jingsngewsih ba ki ju mih ki jingkynnoh ba ki jaiñ kyrshah jong ki Khasi ki dei kiba kdup dkhar, bad ka la ong ba kam dei satia kaba kdup dkhar, hynrei ka trei shitom na ka bynta ban pynbit pynbiang ïa ki jingdonkam ha ïing ha sem jong ka. U Symbud Myntri Rangbah ka jylla uba khmih ïa ka tnat transport, u Bah Sniawbhalang Dhar, u la bthah ïa ka tnat transport ba kan leh da kaba tyngeh pyrshah ïa kino kino ki kali shimet kiba kit ïa ki nongleit nongwan kum ki kali kamai. U la ong ba ki kali shimet kim lah ban shim bujli kum ki kali kamai, namar ba ka don ka aiñ kaba pyrkhing halor kane. Ki nongñiah trok kiba dang sahkut haduh mynta ruh ha Mawmaram ki la ong ba naduh ba mih kum ka Nongjri bad kiwei pat ki thaiñ, ki la jynjar lypa namar ka jinglong jingman ka surok bad ki nang mut ba la poi shaduh sha Mawmaram ki la kham suk. Hynrei ki la ong ba ki nang jynjar shuh shuh pynban namar ba ki hap ban thiah ha surok na ka daw ka jingbym shah ïaid na ka lynti kaba ïaid na Mawmaram ban mih sha Lad Umsaw. Ki arngut kiba shah kem dang shen halor ka case kaba ïadei bad ka jingshah pynïap u Raja Raghuvanshi, kata u Silom James, u nongïapynbeit dor ïa ka ïing wai ban pynrieh ïa ka Sonam, bad u Lokendra Singh Tomar, u trai jong ka ïing ba ka Sonam ka rieh tngen, ki la ngat 14 sngi ha ka judicial custody, katba ïa u Bila pat, u nongap pahara uba ïarap ïa u trai ïing ban seituh ïa ki tiar ka Sonam na ka ïing wai ha Indore, la pynngat 7 sngi ha ka judicial custody. Ka samla Phyrnailin Kharsyntiew, katba ka dang don ha kali ha lynti ban leit sha Tirot Sing Memorial Civil Hospital Mairang, na ka jingmynsaw ha ka jingshah ot pdot ha u samla ba ka pan ïakhlad, ka la duwai ha U Blei ba un map ïa u halor kaei kaba u la leh ïa ka, bad ka la duwai ruh na ka bynta ïa lade, bad haba la poi ha hospital ka la khlad noh. Ïa kane la ïathuh da ki bahaïing jong ka bad la kren ruh da u hynmen jong ka ha ka jingïalang leh burom khatduh ïa ka met ba dang sah jong ka shuwa ban rah sha u lum jingtep. Ki bor pynïaid jong ka North Eastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences ki la pyntip ba ha ka 6 tarik u Rymphang 2025 ki la shim ïa ka rai ban pyndonkam ïa ka met ïap ka bym donkam shuh kaba don ha NEIGRIHMS ban pyndonkam noh na ka bynta ka jingpule jong ki samla pule doktor kiba pule hangtei bad ha kiwei pat ki jingdonkam ha ka kam pule. Hynrei ha ka 2 tarik u Jymmang 2025 ki la lap ba ka met ïap kam long pyndonkam shuh namar ba ka la pyut. Kumta ki la kyrpad ïa ki bahaïing ba kin wan kam noh ïa kane ka met ïap hapoh 15 sngi. Ka Myntri ba dei khmih ïa ka tnat ka koit ka khiah jong ka sorkar jylla, ka Kong Ampareen Lyngdoh, ha ka step jong ka 2 tarik u Naitung 2025, ka la hiar sha ka shnong Mawkhapkhwa ban leit sha ka ïing ka samla Phyrnailin Kharsyntiew, kaba la khlad noh na kane ka sla pyrthei ha ka jingshah ot pdot ha u samla. Namar ka jingsniew jong ka surok bad ka jingbym lah ki kali ban poi sha ïing ka samla Phyrnailin, ka Kong Ampareen ka la hap ban hiar noh na ka kali mar ïa poi ha kane ka shnong bad ban ïaid da ka kjat kumba shiteng kynta ban poi sha ïing ka samla Phyrnailin Kharsyntiew. Ka jingkhynra nongdie madan ka Shillong Municipal Board ha Khyndailad ka la ïaid beit khlem kano kano ka jingshah pynthut, ha kaba ki nongdie madan ruh ki ïatreilang bad ka municipal namar ba ïa kito ki bym don ïa ka license lane ka certificate of vending ki la shu shim noh ïa ki kyrteng jong ki na ka bynta ban pynrung kham hadien. Mynta pat to ngin ïa phai sha ki khubor na ka ri. Ka jingpynbna jong u nongïalam ka Aam Aadmi Party, u Arvind Kejriwal, ba ka party kan ïakhun hi marwei khlem ka jingïatreilang bad kino kino ki party ha ka election kaban sa long ha ka jylla Bihar, ka la pynmih ka jingshah kynthoh na kiba bun ki seng saiñ pyrthei, khamtam na ka Congress Party kaba la ïatreilang hapoh ka kynhun jong ka INDIA Bloc. Hadien ka jingkiew jong ka um ha kiba bun ki wah ha kylleng ka jylla Bihar, u Myntri Rangbah ka jylla, u Nitish Kumar, u la leit jurip ïa ka wah Ganga ha Patna. Ha ka jingjurip, u Myntri Rangbah u la bthah ïa ki officer ba kin peit ngor bha ïa ki bynta jong ka wah Ganga, khamtam ïa ki jaka ba don ki jaka shong briew, hadien ba ka Meteorological Department ka la pynmih ïa ka jingmaham ha kine ki khyndiat sngi. Ka Enforcement Directorate ha ka sngi Palei ka la pynkut noh ïa ka jingïasaid hakhmat ka Rouse Avenue Court ba balei ba dei ban shim khia ïa ka jingujor pyrshah ïa ka chairperson jong ka Congress Parliamentary Party, ka Sonia Gandhi, ïa u nongïalam ka liang pyrshah ha Lok Sabha, u Rahul Gandhi, bad ïa kiwei kiwei kiba la paw kyrteng ha ka mukotduma ba la kynnoh ba ki dei kiba don kti ha ka kam bei pisa ïa ka National Herald. Ka Enforcement Directorate ka la pynlong ïa ka jingkhynra ha kiba bun ki nongbah, kata ha Delhi, Ahmedabad, Mumbai bad Hyderabad, ha ka sngi Palei, ha kaba ïadei bad ka jyrsieh bamsap na ka jingpyntrei ïa ka sewage treatment project na ka Delhi Jal Board. Ka jingkhynra ka la wan hadien ka jingujor ejahar da ka Anti-Corruption Branch jong ka sorkar Delhi pyrshah ïa ka Eurotech Environmental Private Limited bad kiwei kiwei hapoh ki kyndon bapher bapher jong ka Indian Penal Code bad ka Prevention of Corruption Act. U Myntri ka Sorkar Pdeng, u Hardeep Singh Puri, bad u Lieutenant Governor jong ka Jammu and Kashmir, u Manoj Sinha, kin sa plie paidbah ïa ka Baltal Yatri Niwas bad ïa ka Disaster Management Facility ha ka sngi Thohdieng, na ka bynta ka jingdonkam jong ki paidbah kiba leit sha ka Amarnath Yatra. Kumba 60 ngut ki khynnah skul ki la kem pang ha kawei ka residential school jong ki kynthei ha ka shnong Mandol Lukhudia jong ka Dahod District, na ka daw ka jingbam ïa ka bam ba long bih. Katkum ka jingtohkit, la ïathuh ba ki khynnah skul ki la sdang shuwa ban prie bad ud suk kpoh tang hadien ba ki la ïadep bam. U nongïoh takma ha ka Olympic, u Neeraj Chopra, u la leit ïakynduh ïa u Myntri Rangbah, u Siddaramaiah, ha ka ïing sah jong u ha ka sngi Palei. U Siddaramaiah u la pynkup burom ïa u Neeraj Chopra da u Mysuru Peta bad ka shawl ha ryngkat ka jingsynran lang jong u President ka Karnataka Olympic Association, u Govinda Raju. Mynta pat ngin la poi sha ki khubor na kylleng ki ri ka pyrthei. Da kaba pynthikna ba ka ri India kan ïaineh kum ka paralok kaban kyntiew ïa ki kam pynroi ha Africa, u Myntri Rangbah Duh jong ka ri, u Narendra Modi, ha kaba ai jingkren ha ka Parliament jong ka Ghana ha Accra ha ka sngi Palei, u la ong ba ka ri India kan ïai long kum u paia uba skhem na ka bynta kiba donkam ïa ki lad jingïarap. Ka Russian Federal Security Service ha ka sngi Palei ka la pyntip ba ka la ïoh bat ïa kawei ka kynthei Russia kaba la 23 snem ka rta ha Saint Petersburg, halor ka jingkynnoh ba ka la pynkhreh ban leh ki kam pyntriem ba la ai hukum da ka Ukraine Special Services. Katkum ka jingkynnoh jong ka FSB, la bat ïa kane ka kynthei katba ka dang buh ïa u bom IED ha kawei na ki kali jong ki nongtrei ka tnat ïada ri. U Shubhanshu Shukla, u astronaut nong India ba nyngkong eh ban poi sha ka International Space Station, u ïai bteng ban shna ïa ka Brain Computer Interface ha ka Orbital Lab, la pyntip ka NASA ha ka sngi Palei. U Shukla, u briew dkhot jong ka Axiom Space Mission 4, u la pyndonkam ïa ka infrared technology ban shna ïa ka interface ha ka Columbus Laboratory Module ryngkat bad u astronaut na ka ri Poland. Saw ngut ki briew la pynthikna ba ki la ïap, 38 ngut ki la jah rngai bad 23 ngut kiwei pat ki la lait im hadien ka jingngam jong kawei ka jahaj ha Bali Strait jong ka ri Indonesia ha ka step Sngi Palei. La pyntip ki heh sorkar jong ka East Java Search and Rescue Office. U Myntri Kam Bar Ri jong ka ri Egypt, u Badr Abdelatty, ryngkat u Symbud Myntri Rangbah Duh ka ri Italy, u Antonio Tajani, uba peit ruh ïa ka tnat kam bar ri, ki la ïakren na ka bynta ban wanrah ïa ka jingsangeh ïasiat ha Gaza Strip bad ban pynjem ïa ka jingïakynad hapoh kane ka shnong kaba la shah ktah na ka jingshah hiar thma ha ki shipai jong ka ri Israel hadien ka jingshah rahbor jong ki nongshong shnong ka ri Israel ha ki lehnoh Hamas. Ki nongmihkhmat na ka ri India haduh mynta ki dang ïai bteng ban ïakren ïasngewthuh jingmut bad ki heh ophisar jong ka ri United States ha kaba ïadei bad ka jingpynjari ïa ka jingoh khajna na ki mar ki mata da ka Washington DC. Na ka liang jong ka New Delhi ka la wad ïa ki lad ki lynti ban ïakren bad ka Washington DC ban ïoh pynïaid ïew ïa ki mar kiba kham kongsan, katba na ka liang jong ka Washington ka kwah ban pyllait ïa ka khajna na ka bynta ki mar rep bad kiwei kiwei ki jait mar ba la pynmih. U Myntri Sorkar Pdeng uba khmih ïa ka tnat External Affairs, u S Jaishankar, u la ïakynduh ïa u Director jong ka Federal Bureau of Investigation, u Kash Patel, bad ïa u Director jong ka National Intelligence, u Tulsi Gabbard, ha ka sngi Balang na ka bynta ban ïakren ha kaba ïadei bad ka jingïakhun pyrshah ïa ki kam runar ruser, ka jingkhaïi drok bad ki kam pyntriem da ki lehnoh. Te kito ki long ki khubor ha ki mat ki mat mynta ka janmiet. Khublei.